Kaburam barok ni ai. Syau Blei ubadon bor barok. Blei ubat tiplot barok. Baru Blei ubadon haki jaga barok. Ai ku Blei pi saja senpat. Haka kerteng ke jong u Jisu. Usim kisim baru try ki try. Oba sensyar halor jong ki ai baro. Ngidwai bau Blei un kerkuyangi. Saja senpat. Da kajinga selok jongi. Naka ketin ke jongu. Ngen peteng. Yaka series halor jong ka team. Jingiatiplem ke Babha Khmat u Blei. Ya ke bala pensyong nong rim. Haka kitab kikam ki apostol. Kanong ke baar pulai. Kerkot ke beningkong. Kikam ki apostol. Kanong ke baar pulai. Kerkot ke beningkong. Ha kani kerkot. Ni pule ya ka jing pla jong apostol Paul syapang kata ka jing syakri ka bau Blei ula khot yu habau hapan yeng Khmat jong ka dorbar ha Jerusalem layat ho yangi daw Lukas nong tho jong kanika kitab kamangitip kom ka kitab history hi kabaya tho yangi ya ka history ka balang bat ka jing syakri jong ka Lukas ya tho yangi Shibon syapang ka jing syakri apostol Paul haka balang ka beningkong bat ha kanikala nong ka baar pulai kerkot ka beningkong uya tho yangi ya kata kajing pla kajing penbena jong u apostol Paul haka jing day bat kajing khot u Blei ya u ban pendep ya kajing syakri hapleng kajing yang persyak ki jiu hapleng kijing syak keno kiba bonjat kiba Paul ya kendo hakajing syakri Andre Paul udon ya kan kajing pla ba udon ya kajing ya tiplem ke Babha Khmat u Blei uong ya kita kiba pensyak skor ya u hakata ka dorbar ha Jerusalem bangalayat baik haka Jingiatiplem ke Babha Khmat u Blei lengba kini ki kentin jong ka jing pla jong apostol Paul ngila pelik jungut haka deka sonde ke beladep ya ki arteli ki badonkam haka jingadai bat kata ka Jingiatiplem ke Babha ke badon hau apostol Paul ka Jingiatiplem ke Babha Khmat u Blei tongin penkenal ya kitu ki arteli ki sembok berkat ka Jingiatiplem ke Babha Khmat u Blei katau ya kata kajing so tho syaikdar kajing so scam jong Paul baudon kajing adai kababek badu Blei kajing im jong bat kabaar pat Jingiatiplem ke Babha Khmat u Blei katau ya kajing so tho syai bat kajing so scam u Paul maka ke bau le
haka jing syakri jongu kalong kat kong ka jing pa ka jong Blei ya u ban le Paul ukuran syai kedar ba ulayat bet baru don ka Jingiatiplem Babha Khmat u Blei don ka Jingiatiplem babek padu Blei bat u pendep ya kataru kabla khot yu uban le dau Blei ki ar terlipat ki sembok berkat hakane ka jinga selop mentah ka Jingiatiplem Babha Khmat u Blei ka teuru ya ka jing su tho shai ya ka jing su skem jong Paul ba ya ka ka ba ule da kata ka jing pen kendo hakaman sim jongu da u Blei ka jing pen kendo ka jong Blei hakaman sim jong apostol Paul ya kanu kakam kaba udon banle kani kalong ka kaba don kamha ban sngoto syapang kani kaktin Jingiatiplem Babha haka nongrim jong ka Bible kata ka Jingiatiplem Babha katau ya kata kajing pensyak skor ya kata kajing penkongo hakata kajing penkendo u Blei hapok ka mensim jongi kajing penkendo hi jong mensim bakoi haka donot jongi kenang bangin tip ka bangin day banle bat ka kabang ngim day setia bande Paul usong tho syai kedar baka ka ba ule kam day ka ba sule tang namar ba kwa banle tang namar baladon ki ba ong yu ba day banle kam long kumta ka ba ule haka jing syakri jongu wong syai ya kita ke basyaskor yu haka dorbara Jerusalem baula yat bet haka Jingiatiplem ka Babha Khmat u Blei ka batau baula le ya ki baro haka jing syakri jongu haka nongrim jong kata ka conviction ka bau Blei wanra hakaban sim jongu kajing pen kendo u Blei hakaman sim jongu ba un so tho shai ka kata ka ba pen so bhayo Blei bad ka kata ka ba pen so si yo Blei habo Paul uong don ka Jingiatiplem ka Babha Khmat u Blei plasai ya kani ka jing shisha ba open shot score open dem haka jing pen kendo u Blei haka man sim jung ba un le tang ya kata ka ba Blei hi kwa je u ban le para bangai kani ka jing shaman sim jung apostol Paul kalong kanong rim jong kajing job kajing syakri jong uya kendo iki jing uya kendo iki jing yang persya handai undon jing syapting ban pendep ya kakam ya ka bau Blei ula pa yu ban le namar usong tho syai bau pen kongo haka jing pen kendo ka jong Blei ya ka ban sim jong kajing seluruh jong apostol Paul hapring jong ki jinge ban pendep
ya kata ka mission beneng kabaw la penkongo ya de kadai namar bau song tho shai le ya kata ken kabaw Blei ula penkendo hakaman sim jong prabangai ni tuai bau blem yarap yang i bagi ni yo i kabakum kani kajing syamban sim bagi laban ong bagi don Jingiatiplem ke Babha Khmat Blei bagi laban flash ka pertai bagi le ya kanu kakam hakajing syakri jongi hakanong rem jong kajing penkendo umen simakoi yang i namar bang ngiim hakipor kijok hakabangi syakri ya kakam ndai hakanong rem jong kajing penkendo umen sim apok donot jongi ndai bon sen hakanong rem jong kata kajing so biang jong ihi ngari kajing so biang jong ki weipat kata kajing syakri hakan nongrem jong kata ka convenience ke kabangis so biang mangi kiso biang ki weipat badam dai hakan nongrem jong ka conviction kajing penkendo Blei ya kaman same jongi len yarap yangi mangila bandon kajing pla jinget kum apostol Paul ngalayat bet ong u apostol Paul haka Jingiatiplem Babha Khmat Blei nangiru ngila bandong ngalayat bet ngila syakri bet daka Jingiatiplem ke Babha daka jing penkendo Blei ya kaman sim jongi bangile ya kano hakan nongrem jong kata kajing penkendo Blei ya kaman sim pat kadono jongi kabenta ka baar pat kabangin pelet jumut hakan kapor Jingiatiplem ka Babha Khmat Blei ka teuru ya kajing snow tho shy kajing so scam kajong apostol Paul baule ya kano haka jingidai ba kajing syakri jong u haka nongrem jong kajing penpau Blei ya kajing temu jong u haka jing im kajing syakri jong Paul kajing penpau kajong Blei ya lade haba Paul uong adon Jingiatiplem ke Babha Khmat jong Blei katau banga pendem ngapen kongo haka jing penpau ke bakenja beneng haka man sim jonga hoit ngilekren haka mat ke menengkong ya katakan nongrem jong ke conviction ka jing penkendo Blei haka man sim kani ka baar pat katau ya katakan nongrem jong ke revelation kajing penpau Blei yana de bade kajing tu jongu haka jing im jongi habangi pule ya kanika kitab kikam ke apostol in shem hage babon ki kep Lukas kumunong tho jongka uya tho hage te jing ya lenti missionary jong Paul ya ki kep ke bau Blei penpau ya lade ya ke bau Paul dei ban le bat ya ke bau dei ban le kidon ki kep kawan kecil penpau no Blei bau dei ban le seka jaga ka bau la temu ban le Henry ban le pat
Syakaway pat kalengka kabau Blei ukwa yau bau lek. Apostol Paul udon ka Jingiatiplem ka Babha ha Khmat Blei. Kabatau udon ye ka jing so tho shai ka jing so scam. Bau lek ye kay baro kat kum ka jing penpau u Blei yala de hau. Kajing penpau Blei yala de hakajing im jongi kadekan nongrim jingai Kristan kabadon ni kador kabakordor kata-kata ia kajing hikai syapang kajingai Kristan latip ia kabala pensyong nongrim hakata kajing penpau Blei yala de hangi. Laju tip syapang kata ka theology haka nongrim jong ka jingai Kristan bakadai ka reveal theology ka jing hikai syong tenrai ka bangai haka jing penpau Blei yala de hangi ndai haka jing batai jong ihi ndai haka jing laksong tho jong ihi ndai kat kum kita ki jing bodur jongi Henry ka jing so tho jongi yau Blei bat ye ka ka bau don ingi ban le ka dei berbora ka nongrem jong ka jing pen pau jong Blei yala de hangi ka ktin ka jong Blei prabangai kadon ye ki jing pen pau ki jong Blei ki bakrau ye ka jing em jongi man la ka singi barhabangi pai syakaktin ka jong open pau yala de ye ki jing tmu jong ye ki jing kwa jong ha ka jing em jongi habangi ong Blei open pau yala de open pau ken lemba ka ktin ka jong yangi hadok mentah para bangit habangi syakri yau try tungin yet yala de ni pendep ni ni kata kajing syakri haka nongrem jong kajing penpau Blei yala de haka ktien ka jong mababon bon sin kajing syakri jongi kilong haki nongrem jong kajing mudur jongi kajing snow ki jongi hi haka nongrim jong ki calculations ki jong ihi but haka revelation ka jong Blei haka jing im jongi ni dwai bo Blei unwan ra hangi ka jing song tho ka syai kadar banginam la ban pen sobhayo Blei nginam la ban yo i ka burom jong Blei lada ngimdon ye ka jing pen pau Blei yala di hangi ye ka jing penpau jong ye ka jing tmu jong ye ka jing im jongi ye ka jing syakri jongi para bangai ni im hakipor ki jok ki badon sibon ba ki opinions jong ka partai kita ki jing snow day jong ka partai but bon sin layalam yangi hakita ki jing snow day keba ka pertai ka terwa ndai haka jing penpau ka jong Blei bat kum tangim yo i ka jing job jong ka jing syakri syaitan don jing syakting ye ka jing syakri ke ba pensyong dong rem haka jing snow day ka bangi yo na ka pertai andrai syaitan wahab ban dem krop habangi syakri haka nongrim jong ka jing penpau Blei yala de hangi namar ka ka bau Blei penpau kalong ka banek junom ka bamdon bor ha partai ban yale persya yaka apa yalam ni ka jing syakri jongi ya ka jing im jongi haka nongrim jong ka jing penpau Blei hangi ngini i ka jing job ken haka jing syakri baro to blem yarap yangi yang baka ni ka jing selok haka ni ka por
Ba mangirungin don, ya gani ka jing plan. Mangidon ka Jingiatiplem Babha ha Khmat Blei. Ka jing so scam. Pangile ya kano ha ka jing syakri. Da ka jing penkendo woman sem bakho jong Blei. Ha ka jing em jongi. Bat mangile ni syakri ya kakam. Ha ka nongrem jong ka jing penpau Blei ken. Ya kamon pada kajing temu jong ha kajing im jongi to bleng ker khuyangi ya kane kajing selok jongi kane kapor na kabenta kapuram ka jong Blei na do menta bat shabam jukut hi amen.